namar ke jing terkong baduna palat la ban khang no shwa ya kawa yam ong menteri bdp ya katnat boarding uba eti mondal ka sarkar jela lengba katnat boarding kala penkre syat ban pendaj tier thmai ya ka jingking pung yam namar bagadei ka bajuyat ikali he bat kalirit deki hajar teli hagi sisngi menteri katnat boarding ulakren seirba balada ka jing peteng kanang rengkhiang ha kini kisngi gibanwan kan poi kapor bawat ban khang no shwa ya ka unit ban penmi bor ding elektrik napung yam hadu menta ka jingdon ka hapung yam kadon layajar cispa nriu pulai put bat labun gijaka kibalami da kilum menin kasngi mondal layatu ba ulej ban jurip ye ka jingking pung yam rengkat bagi start na IIT Guwahati lembat ki engineer ka MECL ha kasngi ningkong katkum ka jingong jong menteri ka jinglap jong ka tes ka jingking kadang biang nrei omla ban fusiania bet kumtu menin kasngi menteri ulaong ba katkum ka jingwat benia ka jinglong jingman ka jingking yam kadang biang Henry ka sarkar kala rai ban khamwat benia syusyu halor ka jing pen scam ya ka jingking swa ba ka jing pendat ye gitiar ban pen scam ya ka tei ka jingking ha ka tei ka sngi ningkong katkum ki start na IIT Guwahati engineer na MECL bat menteri lej lejurip ya ka tei ka jingking ulong bahadin baladep ka jingwat benia nega jingle ya ka tes on sa pendat at penskam ya ka jingking ha ka bakan don ka jingkhang ya kali ko ban riu lane nyaw kanta ai katkum ka tes ya ka jingking kadang biang bat kamle le hinrei nilarai baki start na IIT bat examin yakni katkum kitiar juk start sayan menta ya ka jinglong jingman baro ka jingking laong menteri badai pek ya ka boarding elektrik Pula penrap sisu namar badang ibiang bah hendrei ngimla ban tip ya ki benta basyapo bat ya kene la ban tip lang lengba kates katkum gajing ong jong menteri hadin baladep le kates on sa pendaj ya ki tiap mai ban pen scam ya ketei gajing king